Dr. Erpis Rani belong way neki nongilam joka party lembat ki way pat ki nongilam ki babon ki beden ringkat hagen ka por daga boborom mi nongilam juga snong ki bal alat ingi bangin penon kami ga jaka haga bangin lum bangin lang ya ki nong song snong jong ga snong molai daga boborom ru ipi ki rong ba ki bangala bani nang ni ki beden ringkat bat ngi ki nongilam snong ki nongilam balang Kibilan ringkat kilong kami kilong kapa lembat ki reupat ba baro kibilan ringkat bangi kini kalong kesengi kaba mangi kum ginong alam jong ka Voice of the People Party ngiwan banya sakhi ya kani ka por kabalabu akmat jongpi bagata kalong ka jingplat paidbah ya ka MLA scheme kalong ru ka jingkwa ka jungi kum bangila keren hagirunsan yalap election kum bangila penpau baga Voice of the People Party kan penslur ya borok kinong mikmat kijing bagi dia penon kam ya kajing pentrai kam ya kani ke MLA scheme ka bang legislative kom ka SRWP ka ISYDP IACDP DTFM ki baga syong ha ka bor ga jung MLA kum no ban pynmang ya kita ki scheme ki ba pher bat ban le ru ya kata habashai te pinsayo snow ya gajing penbana na galeng jong MLA jong molai kumno bala pynmang ya kita gi scheme gi ba pher shi nong song snong jong snong molai nagata ka arspa sanpholak lingba ka SRWP Special Rural Works Program lailak lingba ka ISYDP Intensive Sports Youth Development Program arlak shiteng lingba ka DTFM Development of Traditional Folk Music arlak shiteng lingba ka IACDP Intensive Art Culture Development Program kini kilong ki scheme ki balamang ye ki paidbah nong song snong haman la koi pagoi constituency kani ka MLA scheme kamdei ka nong mei nong pa jong MLA kamdei ka nong kinti ka jong MLA umdan hok bandan benta e ru em gani MLA di ban ai lut gani baro si ki paidbah tingi kwa ban penshai hapring jong pi bagani ka dei ka thong bat ka jing kwa ka jong ka Voice of the People Party habashai ban penpau paidbah kumno ban pentrikam ya kani ke MLA scheme tingi wan kum ki nongelam daga men sim ka bas ngukmen badru daga men sim ka bas ngusarong bagi tegi MLA ke jungi kila pendab hok ya kai ka baka party kala patha yaki ka party kala ada ka jingtho saboro ki MLA baga jing pentre kam ya ka MLA scheme ka dei banlong habashai nginum la ban compromise nagaleng ka jungi kum ka party hoi kam dei tang ka MLA scheme ka bangi ngin delum bania lang hangni kanu kata ke MLA scheme kala ban pendap ya ke jingdon kam tam ya ke snong molai ka bala he ka ba kinong tebut kila bun mara ga jing bishar ga jing teng kamdon ka rukom bha ka ba biang kat kum ga jingdon pat jong ki constituency kidon ki constituency he shlong ki bayo mar ka ju kum bayo ki constituency snong kondong la de phai ki jingdon kam la phai ki jingbun briu lese ladon kam haga jisha ban penbet thamai tenrei kat kabang ila ai ban yo naga Sorkar in wanra shu pat ba kum bagalong tinganget ba habang iwan hangni ombaro ki bawan hangni ki ba lesi bala ban yo benta naga ta MLA scheme ni juang ni ke MLA scheme ke scheme beduk mo banirap ki briu ki bakerdo ki badan prenge jinge nagaleng ke junga hakini ki shipot li ki snem ringkat ba kan ke snem galodep ngaju penmang yeng beduk ki briu ling ba kan ke MLA scheme ngaju penmang bagini oban marmot yegi long yegi long sem ngaju penmang bagini oban ya pentelon yegi kam la kalong hak rep lani haki kam ki barit ki baki kitrei bat ngi juong ka scheme betuk tenga kan mau hak snem ga baningkong ga baar hadin baglayat ke jing sam scheme don kinong kersian ke junga ki bon ban ye kendo yanga yong ai ba ngampat yo scheme tangaro la ar snem mentar ngampat yo ngong kanei ke dei ke scheme betuk pei pila ruspa pi ko benduk oyam pei dolong tatak tre pei tapi kau benduk tak kasong apa? Namar ni ong kani kadi keskim bodok. Kemudian ki bamdan yeng i persang ban mang lingba kani bakin yo ban yesna. Bat ki hajar li long yeng kila yo ban yesna lingba kani keskim. Tingi kwaru bahabangi pelat ye kani keskim. Namar habai puli kot kubor ki brigi keren ni ke jing ai jung MLA. MLA ai kata, MLA ai kata. Hagi jing shau MLA pynmang kadi ka hok job hi ki paidbah. Kalau ngebedon kami ki paidbah bagin tip habaki yo nang no. Kidai bentip ya ka thmei bat ka tenrai. Mdei ben chukumen habayo.
ngingiwan ye thu ye pi kani kadai balamang daga Sorkar lingba ka SRWP bakini ki scheme tangani ka bangila ban terwa sepi tenama ta la dodon menu ba ai ki jirap siki paidbah ngide bentip nang no ka thmei kami ba kadai balong ru daga basai menta pitip baga Sorkar kamang arkulo siteng bat kita ki scheme ki babon ki bangila pensngo kani ka por ka pamenta tenama ka ngi sngo kemen bani don ringkat bat pi but ni simru yang ni ke kabu kum kinongelam juga Voice of the People Party. Banai kublai kerpang. Ya pi ki paidbah nong song snong juga snong mulai. Kibra ai ke jingkersan ke baklain bayangi kum ke Voice of the People Party. Naru ke MLA election, one ke MP election. Ngelayo hadu lai po hajar kat lai buat na mulai constituency. Kalong ke jingkersan ke baklain. Kalong ke jingkersan ke ai mensim. Bana bengi kenlut igi buat barok ki bersya ringkat bau nota. Ngidang tam sa arhui hajar san sepak kandai pupra hangni hapok mulai lembat kiwei ki constituency ki popon ngai kini kalau ga jing sedang jong ga jing linti bangin yu ga jing kela kabanwan hagani ka ri ka be ga jingi ka MLA scheme kalau tang sibenta ban pin i sha ka perthei bat gi nong sung snong ya ga jing penen kam hok ka jong kita ki MLA jong ga Voice of the People Party ngai kambiang bangin syukut tang ka MLA scheme kan no kala ban pendap ban penbiang ngai don kampat ka shnomolai ka don kam ye ki weipat ki jimentoy ki kampenroy bat kum ta terter te Denmark ta raw ni don kam banyo ya kata ka jingkersan ka baklain je ki paidbah habangi persang ban yai hagan ni ga linti ka babek ka basai namar kum bagi laong baka thma ka jingi kade persha e ka bamsap persha e ka jingle abor persha e ka jingle sileng bat kum bagi i mentangi i ya ka jinglong ka jiman ka jing pentulun ni ki kam hagani ga jelaji kabam itanat shu kala jur kani karukom pech siliang khamat ki badon haga bor tang bat ki para ki bedon ringkat bat ki kalong ga ike ka ba kita ki badon haga bor kim sale shu ni i kata ka political arrogance ka jing snow kraw ga jing ki badon haga bor kim sale shu ban le ike ki kam ki belong persya ya ka bit ka biang jau paidbah tingi community bo paidbah nang ni shmat unang shai unang snow thu onang ai ke jingkersan ini haringkat ki jingdoi ki jingpi bangi ngila ban yeng scam ban pentelun ki kam kom bangila clay show paidbah tinga kitbok ya pi baro ki nong song snong jong snong molai bapin yo ye kamet ka phat ka bakot ka bakya ban ngengit bapin ai ke jingkersan pinang ai mensim ya uni MLA ji ubala persang ban ya hagani ga linti kom bangila kren hak ki paidbah hakipor bangiwan ban pan ye ke jingkersan ke jingpi to bleun kurkhu pi baro Ubelai nang ye don ringkat aga jingat lenti